jingpule na kitab beningkong kimagabi, Khlem kapatsau kedekot laipun rio dua laipun nyu, bat sanpu ar hadu sanpu kandai. Te ujudas bat kihenmen para jungu kilaong. Hapen kinong shun jungi kila sya rem tiaw, yang in neleng ban pen khut ya ke temple, bat ngin ya pen kentang ya ka. Kumta kakta kakin hun sipai baro kawai, kala let kiu sya ulum zion. Dang step perangap hakasngi kaba arposan jong ubanai, ubakendai, ubadei, unai Khlem, hakasnem shispa sauhopra, kila ki bat kila terwa jen kenya. Kumba hukum kenyam halor keduan jen kenya thang kaba thymmei, kaba kila tei. Hakatahi ka ayom, bat hakatahi kasngi, baki gentle, kila le sang yaka, laben kentang yaka da ki jingruai, bat ki duitara, da ki syarati, bat ki syakuriau. Baro ki pat ba kila dem pelum, kila mane, bat kila kirku ya Blei ke beneng. Ubala pen man bha man miat yaki, kila pen kentang ya keduan da ki jingle burong kumba prasngi, bat kila terwa ki jingknya thang, da ke jingkyrmen, kila terwa ke jingknya jingpule, bat jingiero. Kila pen itnat ya kamat jong ke temple da ki pangsngiat ksiar, bat ki sti ren, kila maramot ya ki kerdop, bat ya ki kamra jong ki lingdo, bat ki lashna ki jenkang na ke benta jong ki. Ladan ke jingkyrmen ke bakrau pedeng ki padba, bat laweng ya ke jingja burong balik ki gentle. Te ujudas bat ki henmen para jungu, lem bat ki Israel baro ki baya lumlang kila rai ban man kila rai paman la kasnem hakata ka ayom ya kisngi jong ke jingpen kentang ya keduan dei ban rekhi da ke jingkyrmen bat ke jingle snow bha kumba prasngi an sedang nadu kasngi ka ba arposan jong unai Khlem ka ktien jong Trai. Kesam na kitab beningkong jong ki jingtho kidmau Khlem ka ba arpokhandai kedkot shipo hadu khanar. Namta udaben ula aingu ya Trai khamat utau paitba paitlang baro da kini ktien. Long bala kerku mame a Trai Blei Israel ukpa jungi junom la junom. Ka jongme ko Trai ka jingkrau bat kabor, ka jinglong siem ka jingpernai bat kaburam. Baro kat padon hapneng bat hakendo dei ka jongme a Trai kalong kahima, medei ubah halor tam kaspa, bat kaburam ki wan name, bat messenger halor ki baro, hakakti jome dan kabor bat ka jingklan. Ka gospel kat kum ulukas kalanong kabakat kandai kat kot saupusan hadu saupupra. Ujisu ula led sya ka temple bat ulas dang ban be no ya nongsharai nangta, ulaong, latho ka ying junga kalong ka ying jingduai, henry pila penlong yaka ka Khlem kinong tu. Ujisu lahikai ha ka temple man kasngi, ki rangba lingdo ki start an mat ki temen kisan ki lakwa ban penyap yu, henry kimtip kumno ban le na bau baitba baro ula ang lingo ha ka basngap yu, ka gospel jong Trai.